Ki Ophisar na Central Pollution Control Board Regional Directorate Northeast bakentop yo Dr. H. Tensong Scientist Northeast Regional Office ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change ka Sarkar India lambat uba SEM Environment Engineer ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong haka khatlai tri unok pra arja arpusa kila Hiar Tohkit Kynsan halor ka jingsha kta kawa Myntdu haki benta basnaya ka surok thamai juwai bypass bapenya ya katriyong riang hakli tirchi. Laong ba nakajing pentray ka surok bypass batamay kani kawa menta kala ringsway nakadaw badap ka kti bat khando kabala ktaru wat ya ka umbam umdi basam da katanat PHE shaman kirim payeng ka snong jowai nalor ka jingsha penjular ru ki penthor ka ba badon harot kawa Myntdu. Hakadik jawan Hiar Tohkit kini ki he kila lej pej ru ya ka jaka berat khando ka PWD ka bertuat cakiwa doi pamkam bat sa Myntdu. Kila jurep ru ia kejaka besak klong mau klong kendo ka wak menkram wak Myntdu bat lap ru ia kejingtan u kontraktor na wak menkram mensnai kene ke surok nang tala jurep ru ia kinala betul cakawa Myntdu balasna da kejuai municipal board kat kum ke hukum ke National Green Tribunal haba ki lej pet ia kijaka berat kendo kila lap tang kendet wat haba kejingsna ia ke surok ka palat ya san kilometer kejing jerong pararsan meter kejing yar kenriang. Kipan ru nak office u executive engineer ka PWD roads Jowai division yaki kot bayaday halor ka jingyo board jengki ban ot yaki ding ban ot yaw lum bat ban ti yaki mau siang surok hadien kane kila lej sa ur kla khimusnyang ka jaka bapentoj katanat PHE shwa ban sam sakipat ba bat sim nuksa ru yako na ka banta ban test habaya day ber kane ka jinglap jingsham jengki baro na kane ka jingwan Tohkit kin sapha saka NGT. Hakani ke jingwan Tohkit lai don lang ka kong B Bla Additional Deputy Commissioner uba H Neng Nong Executive Engineer PWD Roads Jowai Division uba O Tubru AEE uba R Chalam SDO PHE Jowai Subdivision Jowai u manager ka MS DCC ringkat ka jingsak hilang uba Kro El Pariat President ka Court ya kawa Myntdu bat kiriu rang ba ka snong Jowai ki blaya kun lang ban penne penbha ya kawa Myntdu. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya